UMLA ka Mawlai constituency uba PT Sauk me hne ka si ka khat pratarek unai lar aja arpo ulasam Jaiñsem uniform sheki Asha Facilatator but sheki Asha ki badan ko bandru phongode ki batre bar khmi ye ka dong ka than Mawlai yakari ka jelang la pelong ha Indo Sports Hall jong shnong phutmori ha ka jedon ringkat urang ba shnong ka Mawlai phutmori uba Sylvester korba ubala priya ye ka jelang kinong ket kam shnong ka senglong kami hapo ka jelam je ikong mercy ling do bar ki Asha haba ajing kran kumukong san uba PT Sauk me ula khublei kerpang ki Asha Facilatator bar ki Asha ki batre shitom bahana ka benta ka than khamtam hakini kisngi banya khone ka khlam COVID-19 ula kula robon ai jarap ye ki Asha manla usnam la ka de ye ki unit lane ki Asha shimen ula banjer ban kinturu ye ki baken pintep chu haba ki don kinu ki jinge om ban sngap jar khnang bon la ban thaulanti banya rap ye ki ipat ba hangani isni mata iso long safe namar ba ki Asha ki agan wali ki head workers ki doctor ki nurses ni mapi ki da nam ta joni hakaport ma isipai ki da joni ne hakani bade ka jinge ko ngi ma ta ka jing ko jikya ki head workers joni ki front liners ki joni ki Asha agan wali ki doctor ki nurse ki long ki noida nam ta joni ki nakmat ni hadian kuble shibone ya kale ga jing IT ki joni da ka pata ka joni dalam kan loki kam tip show ko dong kai ke banja kai ke bandong ha ka chi ki joni ni jong ka de ko bai kuble la la ka jong ka pet usipet be ki griu na ha ni ko paro usipet ni ko thai ni jong ko dong kuble udan hana man la ka chaka umban da la dia nak ne jong ko ha la ka jong ko benta idon ki benta ko ha ni angel ba ki don ki benta pada ko ha ka bede ba ka pang stom idon ki doctors idon ki nurses idon ki Asha idon agan wadi workers ne bo sta ka dong bo ye phi ka dong ban pet na ka pada ka jong idon kam ha ka ne ko por manda Habakran hakani gasngi ikong nong se President Kaneru Memorial State Dispensary Unit 11 pau ka jingsong barkajing ai khublei UMLA ubra no sanyang yaki dakini ki Jaiñsem Samalai khublei ye MLA joni iba biti saude iba long sisa kakti kaman kakti kan yang nak ta joni ki Asha hati por baro ban lek ba ka jing dong joni ye ka por kan long tang ai mu sir ni ru ki Asha panginam la banyak penterlu ni kita menjongi nangi sakhan oh iba idan habene kapor ban ai ni yang ini di uniform kajing ai ko iba kalong siya kajing kerku yang ni namar tang iba uniform ibangi yonok sorka tang haba jago bagi haba saj haba chi kalong kajing bento yang ni bagi yo ban kaliang Halor kini kejing no senyang kedor bashnong phutmuri ru kala ai khublei UMLA halor ki kam bha ki jongu na ka benta ki Asha Facilitator bar ki Asha bana ka benta ki we ru de ki kam ki jongu ha ka thain bar ha ka constituency hi barok wei